Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples FKJGP jong ka South East Khasi Border Circle mendaksi hila yoban IT ya ka yeng banakaliang seng haringkan da ka jing snok tilang di pai ba banyarap ban pensiona sobha syaka yari hun yawran bat ki arngut shiparang ki badai ki konswet na ka shinong Maukasan East Khasi Hills District. Ya kani ka yeng batamai la IT da uba LDN Lingdo General Secretary ke FKJGP Central Body haringkat da ke jing sakilang ki pat ba ki rang ba jong ka shinong Maukasan East Khasi Hills District pada syuaban IT la pelong ke jing lang balingkon bala penyat da usam la kerman Shangdiar President FKJGP South Khasi Border Circle haringkat da ke jing don lang Chief Acting CM Hima Malay Soman ki dekat jong ka seng FKJGP bat ki bahayeng hasem jong kini ki lai ngut shipara ki ba shem la don shu ki kimi ki pa ka seng kala pen pa ru ha jing sngongu ya uba smetdar shangdiar uba ai sobha ya ka jaka shaka seng FKJGP bat shakini ki konswan na kalyang kinongkran ha kani kasni kila sneng kintu ya kini ki lai ngut shipara bat ka jing kerku kerdo ya ki bahayeng hasem haka juga por la yo ru ban pen kentang ya kani ke yeng da ka jing duai lingba utaman basan I Shangdiar ban ot ru ya uke kum kada ka jing kemen ban pedang so baru ya ka Christmas bat ya usnam thamai ka basuk bakemen ya ot lang rapi le naman ba tiap to tum ka jingkran ni khap na phi ma ka wat khap lo ma terima kasih ka arthritic no opera ka sang FKHP South East Khasi Hills Border Circle ka IT snon ya na ka yeng hai hinman ban kong beri kong gari hun bat kliam ke agut chpura ta khap ni ke khap lo tuai ka jingkman ba ilayo ya kani kaye ba ada isem halang ibalale hayang ikon ba kilas neng la krawian bangi dai ban let kum kadak bangi ai Christmas gift pi da kani kaying ka bangi la persna na kaliang jong kaseng kata kadai ka kubor ka bangi kwa aban ai pi kenang bangi nyo ya kata ka Christmas ka besuk ka bakaman bat bangin jamru so snam batmai besuk bakaman uban dap jingker khu nam ta khamtam nam ta jongpi langut separa ka jingker pat bas rit et nangi kaseng kolong bapin im tip sngi im tim nong ublei un khu pi ublei undon rengkat bat pi bat ki bahing sam ki ban sandran lam bat pi bat ka jingkwa jungi kolong bahabangi la pensna kane ki ying yim kwa ban I bakasa ying ja kwa bapin syong pinsa hangne se ki bahing sam kini sandran lam mo kenang bakane ki ying kanong ki ying ba syong sung blay mo kabang iong naktin kasi jungi bat kentang yawai ai kublay na du iba LD I balingdo ki dekot na kasentra budi iba donlang kan gopo FKHP haba man ka julit thaw ya ki circle ka juong ya kani ka kentien haba pisdang ya kano dang swa nala yeng lo jong kum ki dekot jong ki circle ki ba fer ki nong ngelam pian long swa ki bre ki don borom ki don akor ki pek choi ka yang ka sam jong papan pek ka snong ka thau hang ta pisala ban jam pat chawai ka lenti na so ban ai kublai ya kani ka circle ya ka ba kala pun I sisa ya ka jingle pha ka jong ka ya ka nong ganti jong ka ya ka ba ka chiet ya kani kam pha ka ba pha tam ban penle ani ban pensna ya kani ka yeng ya kini laingut ki habret ba man ta ka sngi na kerku kerdo ya kani ka yeng ya ka kani circle ka pensna na banta ka jong pi kan long ka yeng ka ban ai ya ka jing kan ya ka mensem ka jong pi ha ka jing long khna ka jong pi patat khna ya cha ka jing long ka bolong samla batlang ba nget ba kani ka yeng ka bolong pensna ka ni circle bolong pensna ka jing kani ka yeng ka ban lam lenti ya ka jing em jong pi nadu manta pinang long ki hebret tat adu pinya cha ki snam ki ba fair nget ka pinsem ya kani da ka jing bat nget pinlong ki khna ba yai minat ba puson na kerman ma pinang ngelik school ma pin krekot ba
Tapi ni long he long han imei ipa je pi nang tei lo in sakerhu kodo ye pi sikat dai kasang FKHP kamla ban le sibun ke kanum la ban le kamlong du present ban pensna lu kat ye bodan naik FKHP pat kum sibenta ban le kini ngiju jiet pat ya ki yeng kibalong kibla sadien chaba palat so ban ai kuble yang sai sien nganum sim ya kapor kam kalong sai sien ya kane ka circle ai kuble ya pi borok kibedan bentang ne nado ki kini ane ki kur jong kini ki laingot ki hebret nang ta kasnong katha ma pigilom kube boro tang dini kentien iberet balingkot do am kwa asu pan sim ya kapor akwa no menta kasngi